Sim je wai sang mas Bakhuid na bar lai spa lai putra. Wan baru ko enden ko para. Wan yaro tinisne batingha. Kajing lemjing sa lemjing ku. Haka katang mukpa badukun baduman sem Bakhuid. Amen. Kajung e jong turai jong yu Jesus Christ bad gajung e jong oblay lembat gajung selok jong omen sem Bakhuid kendan rengkat bad pi baro. Rengkat. Tongin kubur bangilong kenong pop bad ngin penmap no turai nak banta gajung long pop jungi kenang ba mangi iwe paiwe kibuan mensyibanta hakanai kamas ke Bakhuid ngin long kita ki bro ki Bakhuid bat ki babed dor te kumta da gajing snoret gajing ngin pai shoble ngin pan map du da ka bang ye duai lang rengkat ngapla hable badan bor barop badia pi ko hanmen ko para bang ale pop sibun e da gajing perkat da ki ktin da ki kam da gajing leklet da gajing le pala chonga da gajing le pala chonga da gajing le pala bakraw e chonga Namar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabai sa kathai sati ya kyangel bet kirut khoj badia pi ko hanmen ko para banduai nak bantai junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom chukut amen kan rat ko blay isne yangi Strike and ride ko blaze yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong benim jangi benim yangi Strike and ride ko blaze yangi Strike and ride ko blaze yangi Kristo map ko Kristo rap ko Benim jangi benim yangi Tong ini aduai Hakanai kamas ke Bakhuid ngeduai kerpang nag banta kine gijing temu jungi nag banta kaing kasam jong i kentiu nam hanyota ngeduai boblay trakan rat unang kerku kerdo yaki hakanai kasngi kumakin pau ka tagijing sngungu gajungki nag banta gijing gijing kerku keba urat sei hakaing kasam jongki kumjurung i duai nag banta ikmen lang wan khar benda kesngi isak rakhe ya kesngi kha gajung kajung dap san snam ni duai boblay dragon rat nang kerku kerdo i nang ai
kamet ka bakoi ka bakhia ka jing nang ka jing start ka jing to bru ka jing to blay bat kum juru ngi duwai na ka banta ka jing tumu ba per jingi ba marway bat kum juru jing tumu jong garder center na ka banta ka convention ka masalong banta ka nreutorek bat kum juru na ka banta ki program jong ka parish ka jingi ai ba ki na ki program ki ban salong ha ki na ki tayo ki banwan ki long ki ba siso bat ki long ki ba job Koblei meu bada ka jingkha yo khun balakha marwei jongme melasdang ha karukom ka ba phla ya ka kam jing suspa na ka banta ki pai jongme kumta ngi kerpat topan scam ya ka jingait ki shakri jongme ba hapo ka jing alam jong u kin poi shado ka bainong balakular jong ka buram datrai jing yu jesu christ khun jongme we mat basan sha rengkat ban me ha ga jing yalong ka we jong men sim Bakhuid we blay jinom la jinom amen ka jing plena ka shithi pening ko yonis Bakhuid ko khun ba e wat sha ba no nya lam baklai phi jar balai hok ulong ba ho kumba krisru ulong ba ho kanu bale pop ulong chong soy na marok soy ulale pop na do bastang kadaw ba khunu blay ulapau ka long ban pindo yakikam chong soy utayaw bala khana blay umle pop na marba ka jinglong blay kayai sa a u bat la ban le pop na mar bala khai u no blay dakane la ban itu kino ki khun chong blay bat kino ki khun chong soy jar bam le ekabade long satya uchong blay lemne uta obam it yala upara kakten chong trai Number Nyuspa Prapunyo. Number Nyuspa Prapunyo. Try dan rain card bad pi Ringkat but ka jing pule na gospel Bakhuid kat kum u Yohanes
kaburom hame ko try hakatra kapor Yohanes ulayeng ringkat bat arngut kesenran jung u bat ulapet yau Jisu kat bau dang yai na jan bat ulaong hakmi ukulong brod jong ublay kita ki arngut kesenran kila yos ngau bau ong kumne bat kila bud yau Jisu la kertiang bat uloi i baki bud yau kumta ula keli yano pi yawat bat kila ong hau ko rabai kabamud nong hikai hangno mesong mesa ulaong haki ale wan bat pej kumta kila lej bat kila yui hangno usong usa bat kila sa rengkat badu hagata gasngi namar kalalong kum hakakanta basipau wei na ki arngut kibala yosngeu ya kabau kren Yohanes bat kila bud yau Jisu ulaong Andreas upara jong u Simon Petrus markum ta hi ulawat yau Hanman jong u Simon bat ulayatu hau ngila shem yau Mesaya kabamod u Chris bat ulayalam yu shau Jisu u Jisu la pechan yu bat ulaong ti pide u Simon u kon jong Yohanes an ai kerteng yepi Kefas kabamod umau siang ka gospel u try kajing ro yeme ku Chris hagane kasngi lengba ka gospel sachisin u Yohanes Baptist u khot wearing IAP bangin pej in kmi yala ka jong ka jing im hakaliang jong ka jing im man sim jungi kadon ka we ka jing thu khana ka balangkot bat ka ba sho jingmut lada ngi pusan bat ngi panyadei bat yala ka jong ka jing im sisin ladon we im bat ngilaban ong mentah khmat junga ba jungpi ladon im ubasan syarengi uba ejengi uba perkat nagabanta jonga ba jungpi iwe pa iwe wan yang khmat jungpi uang pila banjit kino kitiar kiba pi mon pila banjit kino kitiar kiba pi sngew don kam ne kino kitiar kiba kiba pi la banjit yalade lada pi jit la pi sim lada pi krew kita kitiar kilong ki jungpi kumutau sim wana khmat jungpi haba pi pe khmat jungpi don shibon kitiar kum kasiar ka rupa kum ka pisa ka tengka paro ke jing don kam jungpi la don lo da khmat jungpi la dau sim kum tau ong khmat jungpi pinjit ayu aku aban bu kane ke jingkli khmat jungpi pinjit ayu na kine kitiar ki babun khmat jungpi yole si ni ha ke jing don kam jungi ngil abanjit ya kapisa yole se habangi pej ka khmat junga ka kring ya ka ksiar go rupa yole se ngil abanjit ya ka ksiar go rupa yole se ngasngau don kam ki jan kup ki jan sem ge junga yole se ngil abanjit ya kom kita ko hanmen ko para kli lade pinjit ayu na pedeng kene kitiar ki babun ki bawne usim ubu khmat jungpi Henry hakane ga jing thu khana ga balangkot baro ki brew kala le jid ya kitiar ke baki don kam ha ga jing em jungki kumangong don ke bejid ke pisa don ke bejid ya ki ksiar grupa don bale jid ya ki jan kup ki jan sem don ke bejid ya ki ying ki sem ki ba ki sngo tanat ne ibet yalade ba baro kita ki bejid ki long ki jungki Henry na pedeng kita ki pat ki babun ki balang don iwe iknaret haba kapej ya kitiar baro kitiar hagijing im jungka kimlar kam kamla ban padan kam yaki namar kasutho ba kine kimne sujinom bat kimla ban pandapan biang ya ka silenter jing im den mata kadau kamare shaus im bat ka jit yos im ka kdup ka piam yos im namar kasutho batangus im marwehi ubala ban pandapan biang ya ka silenter jing im ko hanmen ko para sajisin na khot ngawari phi ladai mangama phi nginjit ano yole se ngi klat ban pe yosim ubayang hakmat jungi
penban ngi pe ya kita kitiar kiba don hakmat jungi kiba kring ya kita khmat jungi ba penhun tang ye khmat gi jungi ko hanmen ko para hagani kasngi ngakwa ban pen wan lamdur khandiat reng spang kane ka jingpule bat kumjuru kane ka jingtu khana ka balangkot ka ba ngilayos ngeo hagane kasngi ne kona shabe sachisin Yohanes Baptist u khot wearing IAP ba nginwan khamjan shaublei kumno ken nginwan khamjan shaublei da ka ba kala ka ba mut ngin I ya ka jing em barem jungi ngin emno ka jing em ka ba thamai kane ka de ka jing khot ka ba kong jong Yohanes Baptist yang abade pi ha kane ka gospel ngin I ya ka jing em barem jungi bat ngin em no ya ka jing em ka bat mai ha kano korkom da ka ba kala ka ba mut bat ngin pen shitom yala de khnang bangin la ban nang pan thamai chu yala ka jong ka jing em ka bar padu Yohanes Baptist upen I yang abade pi ya kata ka jing kala ka ba mut da ka ba pen shitom yala de khndiat klam ka jing pen shitom yala de Klem don kata ka self-sacrifice ngimla ban don kata ka jingkela ka bamut ban ngimla hero ban pen em bathamai lada pikwa ban em ka jing em Kristan ka basisha ka jing em Kristan ka berublei ngiha ban kina jing thia jing em step ngiha ban shong ban duai khandiat janmit habang ladap tre brosis ngiha ban wana khma doblei ha ka jing duai jungi kine ka jing duai jungi kilong kita kiba ngi pen shitom yalade lanete ke self sacrifice ban im ke jeng im Kristan ke basisha mama piru kumukupa kumkemila dapi kwa ban penyop ban pendap penbiang ya ke ying kasem jengpi pihab bandon kata kaman sim IT yalade ne kata ka jinglen yalade pimdai ban pe je ke jing subha jengpi pimdai ban pe je kata ka jingdon kam jengpi marwai hanrei pihab ban perkhat pihab ban trei barosis ngi tang ban pendapan biang ya kaying kasem ka jungpi kane kadai kata self sacrifice ke ba Yohanes Baptist u khot yang abade pi khnang bangila ban pathamai ya la ka jong ka jung em nang tapat u yathu yang abade pi kane ka perthei kine kitiar ki bangidon ha ka jung em jungi kinomla ban pen kala ka bamut yang abade pi bat kinomla ban wanra kita ka jung kurku hanrei deitang u trai himarwe u bala ban wanra ya kajing kala ha kajing em bamarway berkumjuru ha kaying kasem kajungi kane ka ba Yohanes Baptist upan kan mau yang abade pi nang tapat Yohanes Baptist ha ba yo I ba Jisu lawan khma jungu uklet no yaladi mentapat uyalam lene ukdeu lenti ya ki wei ban bud yo Jisu wat kinong bud jungu kisenran jungu hidalade uong yaki hangne usim ubakam khrau banyenga une ude unong suspa ude une unong panem une de konrad jong ka jing em jong pi habagi yosngeu ya kane kasur lane ka ba Yohanes ukdeu shaphang unusim kito kinong bod jong kisenran jong ki ino yaw Yohanes bat ki bod yaw Jisu ka e ka bang kwa ya pi ba ngingin im nangin pusan ya kane kamat pusan ke bau Yohanes ule ba mangama piru ngidei balong kum Yohanes Baptist hato mangama pi ngidon em kata kaman sim ban kedeu ne ban yalam ya kiwei sha u Jisu kumbau Yohanes uklet yaladi u yalam ya kiwei sha u Jisu berkomjuru wat kinong bud ki jungu ukwa ya ki bakin bud yo Jisu namaruk tip u Jisu dai blei u Jisu dai nong suspa nong pem dai na matak dau kwa yaki ba kin bud yo u ki kwa yaki ba kin yan hakalanti ge jungu hato mangama pi ngi kloy nem ngi long nem kita ki beru ki perkat ba katnu ngadai banyalam yaki wei pat sha u Jisu ngi iru haba ki ne kisenran jong Yohanes habakila bud yo Jisu kim syam hon dalade ban bud yo Jisu marwei hanreki kwaru baki wei kin khot lane bakin lei khot yaki wei ban bud yo Jisu den mata kadang yo I ba kilecha usiman ki alam yo siman ban bud yo Jisu
ko handmen ko para ganai ka dei kamat ke pusan ke ba Yohanes Baptist bar ka gospel bemantagas ngi ka khot ka were ngai pi ngin yalam ken ya ki wei ban bot yau Jisu habangi pe ya ke jing emen sim jingi hakine kisngi ko handmen ko para kat no ka hiar kalong ke basusi habangi pe Jisu pe don ki bak poi ban kan mau hagi jing duai jing yoblei habangi duai haba ngi don kata ka jing em rublei ha ka jing em jingi klempep ngi la ban kring ya ki wei klempep ngi la ban yalam ya ki wei shau Jisu klem don kata ka jing duai halade ban klem don kata ka jing persang ban em ka jing em rublei dalele ngim la ban kedeu ya ki wei shau Jisu aiba ka jing em babha junga ba jung pi aiba ka jing em baru blei junga ba jung philang ba ka jing duai jungi lang ba ka jing simbanta hok jungi ya ka jing le niam ba pher ka jing simbanta jungi ha ki kambalang ba pher kin kdeulenti ya ki wei ban wan sha u Jisu ban wan sha blei to ken ngin klet ya kata ka jing snu ba ya ladi kata ka jing pan mento ya ladi hanrei ngilong kum Yohanes Baptist bat kene ki sunran arngot ki ba labut ne yosngeu ya kasur jong Jisu ngin klet ya ladi hanrei ngin kdeulenti ya ki wei ban wan shau Jisu lengba ka jing emba bha junga ba jungpi aiba ki pai babun balang jong kane ka parthai jungi jong kane ka than jungi jong kane ka ri ka ra ke jungi kin yo i bau Jisu u em ha ka jing em baman kasngi junga ba jungpi aiba ki wei kin yo i bau Jisu u em ha ka ying ka sem ka junga ga jungpi aiba ki wei ki pai jong kane ka parthai kin yo i bau Jisu u em ha ka imlang ka salang ga jungi kam tame ha ka balang Catholic jungi en yoro yo Jesus Christ Amen. trong ngin phala la ka jong ka chinge ngange oblei ku ba dan bor boro unong chau ka beneng bat ka khandau padau Jesus Christ kun mamarwe jungu utrai jungi ya balapo namun sim bukhut ya balakana kamaria thesati ubashala be hapo pintius pilatus lasanar khnayu laya balatebu laya sikbayab ha kasngi ka balai lami pat ni kabayab ula kiu shabneng usong sakamano blay kupab dan bor baro nang tawan padon bisyar ki biimit kabayab ngangay dauman sim Bakhuid akabalang katal ha kasing salog kerukut ha kasing mapi kipop ha kasing mipat kado bar ha kasing imbam jukut amen Laispa prapuat. Laispa prapuat.
luai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang huna khma do blei pa badan bor baro Tu trai prian sekian di jopi nak minta jing robat boro ba ka tai chung ka jing man toy ngi ben balang ba khu chung baro ko wei ko try to pediang ya ke jing trwa jungi da kiba lapan long ya ke jing ai keliang ba khrau boram bangi kiba trwa ya ke ba mela ai ngilong ke ba shong hok ban pediang ya mehi dau kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token tu biala ki danot tong ngai utrai blai jungi dasha ka long ba shong hok bat ka badai ka deti jungi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blai bran bor bat bom jikut leng ba utrai jungi u Jesus Christ u ba leng ba jung u kat kata ka jing ai keliang ka ba pan thamai ya ka jing em jungi kala shai pranai menta kasni da baro ka boram jongka namar haba ya ka jing klot jungi la shimno da ka tin jongme ka jing long breu ba yap jungi om tang ka ba jam sha ka boram bom yap shu Henry da ka jing ya so ba phala ka pan long yangi ban em junom kum mo bat kum ta rangkat bat ka kun rwa jung ki angel ngia roya me ban ngi pan bana da ka jing kmen try but could you like it but bang but bertai kita da ka buram jong me why Hosanna strong why Hosanna glem good why Hosanna you play to know you tabawan ada keteng utrai neng bapetai kita daga buram jong me wayo sana shatrong wayo sana klemko wayo sana you play Dasha malong bukhoi ko try ka thamai jong ka jung khoi baro namar ka tangi karpat yame to pan khoi pan kantang ya kine ge jing trwa jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat ka snam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala ka man sngo bha ula priang ge jing sha shutom ula shim yokpu bat ka baingu yame ula kedia yu badalai hala gisenran u ong to shim bato bam na kane pibaro namar kane galong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Haga jugur kom enda lalayabam ula shim yuku kuri bad kabaingu biang yeme ulai haka kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai badbom jukut ya kaba en penme na kabanta jong pi bana kabanta ki babun na kabanta ga jingma pe ki pop to le kane ban kan mau yanga Kajumaya jong kajingay Katasi bani bang yuleu Bani de nakali kakuri Iben na kajing yap jong me ko try Kadhadu
namar kata ngi bapan menta ya kajing ya ba kajing mi pa jungu ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing im bat ya ko khore jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar melanyew yang ngi babit ban yang khma jong me bat ban sakri ya me da ke bas ngoret ngi kerpad ya me bangi ki bayo benta hakamat bat kasnamo kres ngi long ki ba lapanitli ka we daumen sem Bakhuid tokan mau ko traya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthai batopan janaya ka ha ga jong et rangkat bar Francis pa Bakhuid jongi wal bad marwen u bishop jongi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo tokan Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shin rang bad kan the ki balyathia da ka bakarman ha ga jong me pat bad ya baro ki balaklat no ha ga jong Sngi jong me to padiang ya ki sa ga jong sai ka khmat jong me to Sngi yang i baro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariate seti Bakhuid kakmi jong oblai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerekhuid ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jong embom jukut bad bingin iro bad pandan borom yeme daw kun jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hameu bleu pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim Bakhuid baro ka borom ber gijing ro junom la junom amen kumlah hukum yang i daw nong panem bad kon bahikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jongi wa habneng kalong ka Bakhuid ka teng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume hak kendo kumba habneng to ai ngi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yang i kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bless new yang i badwad yalam ngi sha ka jung pensoi hanre de panla yang i ka snew to penlaj ngi kerpat ko try na gijing snow baro ha gijing sbon jing me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da gijing rap gijing snei jume ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya gijing kraman Bakhuid bat gijing wan pa jong nong panim jingi uji sukres namar ka jong me ka long kima Kajong me kabor pat kaburam jinom la jinom ko tra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi hanro ya kajing jong kabalang jong me pada kajing subun jong me ta ya ka ya kajing suk bat kajing atali ka we kat kum ka mon jong me mame ubi babasan shar jinom la jinom amen kajing suk utrai kanan barabor rangkat bat phi to ngini terwai kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat phi Rukun lang hak mi kulong brod jong blai hak mi bakid no igi pop jong ka perthei suk yang ngi ki bala shakhat shakane ka jing khawai jong okon lang brod o kan rat nam shong hok be man ru ko ka yin de junga han rei shong tang ka tin ka man sim junga kan sakhya i kamat bat kasnamo kres kan ri bat kan nang ini shong ka jing imbam jukhat amen
Chris. Tomatoes nam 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 Chris.
not chungi hakana ka step given pau ka jing sngu given pau ka jing rock given pau ka jing ame kumbang nang ruai kana ka jing ruai nginang terang susu ame pamen nang wan rung ka donor ka jingi pamen song rangkat bangi namar ka jing wan ka jungi hakadanot ka jungi hakajing em jungi hakai ka snap ka jungi in sa yo bor banim ka jungi em ka jungi in sa yo bor bani ki para bre jungi in sa yo bor bani em lang kong kawe ka jungi ka sem den mata ka daw ka jisu bi ye di wan rat ma jungi baro ka jing tumo ba ha jungi kam tame ka jing tumo ka bangi lawan ra hakane ka mas ka makhoi pamen panurlong ye ki baro jisu ngiti pas kam badalane ngim laban le ngidan kam ka bor ka jume den mata ka daw nginang yai khot nginang yai ruai ha ka danut ka jungi ha ka jung em jungi ngi trang tang ye me jisu ngidan kam tang ye me jisu pamen don rengkat ban ngi pamen yai rengkat ban ngi pamen chen lan ti ye ngi jisu wan ban song rengkat ban ngi wan ban song le bat ngi sirta Tong ini aduai to ainge kerpat ko blei badan bor baro ba da ka bor jong kine ki jingmaya bakantang en yai pan scam ya ke jing em jongi daw Chris utrai jongi utrai don rain card bat pi ublei badan bor baro unkar khu ye pi pa badukon badaman sem bakot amen to lesuk Eid bersyukur ya terai dan gajeng em babha jong pi. Nomor arpo kentai. En de roi het Jesus Christus.